Hakani ka video ko bamta ka singi an hikai phi kumno banshna hadu sautli ki ID na ka vaccination certificate. Kala banlong na ka banta jong shimet lani jong saungut ki brio. Haka video ko baladap ngala hikai banshna tangkawi ka ID henry hakani ka kenti ka bamta pan nga hikai banshna hadu sautli. Haka banengkong pide ban yait na ka website ka jongi ka techlovinia.com nang tasawat ya ka artikel keba kerteng ka COVID lani pila ban wan COVID ka khandai kan sami hakmat jong ka screen anda pila ada ban wan but artikel ka bangala bu na ka banta jong ka video ka digani but pila ban yai syakawi pede ka artikel jong ka video ka bahaswa ngala ai ka another article da pikwa ban pule lani ka previous article harum jong ka artikel pinyo ya ka link ban download pila ban download ya ka file na ka banta jong ka Photoshop but ngala ada ban download ya kani ka file tidak pipli ya ka Photoshop kumba pijule hi pila ban select ya ka certificate ban pli henry hakani ka video ngan batai pi ba nengkong pd ban ya ka Windows tab hadi nang tapat pd ban jit ya ka option jong ka actions harum jong ka option 3D pio ya kani ka option jong ka actions ngan pen ep yang ni da ka ba pruit dai ni irong saw kadi kani ka benta lani pi kwa shortcut sa press alt F9 na ka keyboard ka jong pi but nai ni benta bana kendong POE yakini ki line hakmat jong new khanam double headed arrow PO yakini ki line ba da pi click kan sami kawai pada ka pop up window lani ka screen ka ban pen EAP ba pin load ya ka actions de click ya ka tu ka option ban load ya ka actions jong ka Photoshop da pi ya ka tu ka folder ka ba pi ladap ban download kanam pau hang ni nomor bakadi ka zip folder tinengkong hang ni ru shwa pin jam sha prang ban upload pi hab ban extract ya ka to ka file tekani ka file ka bangala ada ban download ngan extract ya kani pin sayo artli ki file te sapuli yakni ka bangila bu na ka banta jong pi ban kadi ka action file ka bakartang ka COVID-19 for certificates.atn kani ka extension jong kani ka file tapi ya sesisin ban load ya to ka actions kani pio nomor ba ada ban extract pi select ya to ka file anda pila ada ban extract kumba pi yo i kani ka video ka banga pan EAP ka file kan salud but pinom yo i ka load hakano ka rukam henry ka le ya la ka jong ka kamram but manta da pi play ya ka vaccination certificate hakani ka kenti nga pen i ba nga play hedo sautli na ka banta ka jong pi te piru pi play sautli ya kini ki certificate jong ka vaccination hadin ba pila dapat play sautli nganong ip ka kamram ka jong pi kalong ka basuk bahang ni pide ban pendon kam tang kawi ka trek le tang kawi ka kam bat kata kalong naka keyboard ka jong pi chu press F4 na press F4 na keyboard ka jong pi ka kamram ka dei jong ka Photoshop bakan le pi de ban shushong ja thai sakawi pan hang ni ka abanong ip lada don ka error message lada don jing bakala hakar kom alain ya kini ki ID ya kata pihak ban buat ini ke video hang di kidon sautali ki file kumbang la ada berpeni ya pihak ya ki step ki bah kan di ke video ki bal adam hang ni da pi press F4 naka keyboard kan swan ka message ke ba ong kumni
humla ban ya shakmat pila ban continue la ne ban stop tidak pi stop kan sange no pi continue kamot ba pi ban knyot continue nang ta pade kan sa ya chaprang ban le ka kamram ka ba kadi ban le henry nong pi ka alignment kanom long ka babiang hei ka bakla pe ma pi kani heneng ka id ka q sheneng but ka ja sa ka wipat nang ta ngala khak no ya to da pi play bang sa sien da pi prasang ban knyot biang f4 na ka keyboard ka jong pi ka long biang kumni hi da pi beteng ban ya pi shakmat dala biang shajrong ka ba sharumpan ka long kumni ka alignment ka bakla henry kumno pin le ka ne pat anong pi ka badon kam tam ka long ba pin please sa sien khang lut ibor ki file tani pila ban khang wat ya ka photoshop ru please sa sien stang biang ya ka kamram nang ta na ini benta na shini sha kandong ko mapi ai man ne lada jia ba phim kan mau ya ku shortcut key na ka keyboard pila ban i klik ya kani ka benta jong folder ba karteng covid-19 certificate kasa display ya ka wi ka file rum jong dia folder pin sa yo ya ka wi ka file ka ba pidei ban klik lada pi klik hai ni benta harum play button kan sa ya kan sa le ka ba ka don kam but nganong ipi kani kan nom bakla shu kan long but kumba pi yo i dala ki jong ki khmat hang ni kam dei ki jing bakla rei ka biang lut na dong hadong ti kani ka di ka e ka ba song tanat ban sam nam chapi but manta ban pen i biang ipi sa sien ka haka photoshop ngan pli biang ya kini sautali om de shu ki file hen rei da ki wi pada ki file ngan press biang f4 na ka keyboard ka kamram ka dei jong ka photoshop ti paralog nga kermen ba pi tanat kini ka video wat klet ban kersane gi ka ba pi like pi sam nam shikwi ba kam tam ba pin subscribe khudai shibun